Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan an riway khandai pran. Ka komiti balakli da ka menteri kata ka koi kakya Sorkar jala ka Dr. Amperin Lingdo hak arpaknai trik ujemang arja arpulai klasyam ya ka rai ban pha ya ka jing Tyrwa syak Sorkar jala na ka benta ban Ïakren ru Halor ka reservation policy Nalor ka jing theria tai Halor ka roster system hapo ka ni komiti hak jing Ïakren maglat pathai kubor ka Dr. Amperin Lingdo ka bolong ru kolong aiktin jong Sorkar jala klai tho ba kisang san pathai ki bolong ki khot jong ka ni komiti kil ai la ki jong jing ajing mot Halor ka roster but ka komiti ka sapapat yakni kijing ajing but jongki sha umentri rangba jong Sorkar jala konrad kongkal sangma hal chukpor klai thoru ba komiti kala manjur ban ailat ya VPP bakan pensgo haloga state reservation policy Gilashim ya karai Halor kitab tu kat ni ki benta jong kajing ya khana Halor ka roster ka badai kata ka rukom pentrikam ya kata ka reservation policy kumba ka long ni menta barok ki political parties ki belasya long member hakadi ka komiti ke jongi ngilai kendu panya berjing lang ki paralok jongi na ka GNC na program yensru kila attend ni kene jing lang jongi da ka video conferencing ngilai rai lang barok ki party ki buwan jongi jing lang ba ya ka roster ka bakani ka Sorkar kala pentre kam ya ka reservation policy ladek pan sungtu de ki political parties baro baro ki political parties kila ay ki jingbut ki jongki katu katne ki bang nang pen bha shu ya ka ta roster but ngin sa pha ye kini ki jingrai ki jongi sha ka Sorkar sha honorable chief minister ba un shim ya kita kijing rai ki jongi Halor kita ki kendon bro kani ka komiti ru kasngo ba kadai ka komiti ka badai ban ailat lang ya paro ki political parties ki badon ha kadi ki jela ka jongi bukin wan shimbentalang ha kadi ki jingi Ïakren ne kasni nilayo ya di way ga chiti na ka VPP no president jong ka VPP bakin wan siya kani kijing lang nakadaw kapag kinaya tu ini but ngingis no malesi kaladay ka buwan ya kani ka komiti bakan ay jingmut ya ka Sorkar jela ka jungi baka dayru lesi man siya ini bangin ay lad ya ka voice of the people bakan konsultu ya kata ka jingdon kam ban lesi pinkalaya kata ka state job reservation policy. Di habang nila play ya kata kajing ya kana siya kata kathongpan, but siya kata kakendon pan. Kanong ru kabadon kami ni ban siya lang ya kiwede di political parties, bakin ya ajing mud lang. Next ni, di political parties kila kren omtang siya pang karosta. Kani kajing ya lang bajungi kakren tang siya pang karosta. Kalakta ru ya kikat tu kat ni kimat kibadon rengkat lang haka reservation policy. Ngidi pun kan mau kawai. Ka reservation policy kadai ka tenrai. Ka roster kadai tang puno ban penyat ya kata ka reservation. Ka kami bat ka phone. Bat ladangi hapan syim di kenu kerai ka bandon ke jingta ya ki pateng di banwan. Don kam ban ai ya kata ka lenti ka lad ya baro ki political parties bandon bentalang. Ngin pha ya kani gijing snow gujungi siya ka Sorkar jela but ngin request ya ka Sorkar jela ban please sakhandid ita ijingkang bangin yo banya ailat pat saya ka voice of the people party bakan wan bakan ra ya kita kijing yo i bat kijing shem bat kijing snow kijong ki
Halor kadai ke reservation policy. Next ni kibi political parties ki laya play lang ya kata. Nilaya keren ni ya kita ki mat ki banta. Namar pimla ban keren sipang ka roster lada pim keren sipang ka reservation policy. Tingin sa pelong biang ya kan kecinggelang. But ni daya aware ya the voice of the people party bakan smobha ban wan syakmat. Ngin pan jingbit, ngin pan hukum. Naman kanini ka komiti na de kam don ya kata ka mandate ani ya kata ka authority ban shim ya kum kita kilai. Ndrengin da ra ya kani ka suggestion jugi syaka Sorkar jilla jugi ban ni kemet ngin kermen maka Sorkar jilla du kan syak ini du bangin syak ya baro ki political parties bakin warna. Kimla bandan ko ke political party ke ban oh ngin dre. Kajing rai jungi kenumlong ka babek. Kajing rai jungi kenumlong ka ba pura. Hap ai ni kala iki. Badla ki kisno bakim la bakin discuss ya ka roster policy namar ba ki kwa kren shwaya ka kami. Kabade ka reservation policy. Tingin ne ilai kren tingi ilai pun ki kana ki jungi ki pun benta jo reservation policy. Tingin ai lat but means ngam ya kata kajing ai jingmun. Namar kadu ya wai ni kwa bantai. Om tang Sorkar kemudian bentah kan ngatarai baro ki political parties ki dot kam banton ketilang. Bat ngatarai chief minister undang petre ki jingelang per ki stakeholders ki nong sim bentah ki nong song snong ki balai se ki lu ki lawan ai jingmut. Namar si se lo pikta ya kan ni dei bentah natang ta kajing bah kapan ne punsne. Ditandi ni kwa ubanda. Ai ka kerwo show President Jong the voice of the people party lada long kabala ngi baro ki parties ni la yong ne kas ngi ban ya theory kani ka kam ngi kwa e phiru ba phin don bentalang hakum kani ka jingshim rai re kan long ka jingshim rai ka bombit ka bombia snobha one shaka jing Ïakren ai jingmut ya kani ka komiti but ni kermen baka Sorkar jelaru kan sengap ya kata kacing keren kecungi kacing ajing mut kecungi nakabenta kacing halang jong ki pateng ki banwan ha kan di kecela ko e kecungi tang de gini ki kentin kendet ni aju lepi but ngob ha pen tiang len ya kan di message ka bangin ha sabaro ki nong sok snong jong kecela one ngin Ïakren. But ngin yes not, but ngin ya ajing tang begini.